Na rympei ïa u Ñiewskum, ka channel na bynta ki paidbah ka Bri u Ñiewtrep. Te na kata ka daw ngan ong ïa phi baroh khoit em, kiei kiei kiba nga kren nga khana na ka bynta jong phi, na ka bynta jong ba bun balang, bad kaei kaba nga pyrkhat nga kren ha da lade mo, ban pynsngew sha phi, ka dei ka jingsngew ka jong nga. Ngam tip pat de phi ïa sngew kumno. La ka dei ne ka lait ruh, to ïa pyrkhat hi ma phi kein. Ngam lah ban pynbor ïa no ïa no. Namar balei kaei ka bor sngewthuh kaba nga nga don, nga pynpaw na lade. Namar nga ruh nga don ka hok ban kren. Te dei na kata ka daw ba balei ba ha kane ka jylla jong ngi, ka mut mano mano ym long re ban kren, mano mano ym long re ban pynpaw, mano mano ka mut ym don hok re ne. Ka mut tang ki nongïalam seng bhalang, tang ki nongïalam party, tang ki nongïalam hima, tang ki myntri, tang ki lyngdoh, tang ki syiem, tang ki rangbah shnong, tang ki sordar shnong, tang ki doloi shnong, tang ki wadar shnong, kiba lah ba don hok ban kren. Ki paidbah ba shong dorbar pat kim don hok re ban kren. Sngewthuh. Na kata ka daw ke. Lada phi ong haduh kata te, lada phi nud ban challenge bad nga te ba nga ngam don hok te, to ong leh khot syndon bad kito ki nongsynshar jong phi baroh khoit, ngan thang noh EPIC jong nga em ha khmat jong ki. Sngewthuh. Lada phi sngew stad haduh kata ba nga ngam don hok ban kren, khot ïa ki nongsynshar jong phi baroh khoit. Bad DC bad nongsynshar nongbishar baroh khoit, ngan thang ka EPIC ha khmat jong ki nongsynshar. Sngewthuh. Lada nga ngam don hok ban kren. Lada ngam don hok ban kren, balei ngan pyndonkam ïa u Aadhaar, balei ngan pyndonkam ïa u EPIC, balei ngan pyndonkam PAN card, balei ngan pyndonkam ïa uto u e-Shram card? Ngan thang na ka ding. Balei, kaei ka jingmyntoi kaba ngi ngi la ïoh? U don jingmut aïu uta u smart card ruh? Ha? Na kata ka daw phi pynlong election ne aïu? Lada ngi ki paidbah ngim don ka hok ban kren. Phi ïoh bor na ei? Ka mut aïu kata ka demokrasi? Ka mut aïu kata ka synshar paidbah? Ka mut aïu sorkar? Na kata ka daw ka beit ta sngeng, pha ïa nang tang ban ïa beiñ na kyndong kyndong. Pham nud ban kren ïa ka jingshisha. Kata ruh ïoh ba nud ban kren pha ïa beiñ, pha ïa kynnoh. Bad ka kwah tip, bad ka kwah sngap, bad ka peit bha, bad ka beiñ. Na kata ka daw phi lamlien palat na ka jingshah ïalam bakla. Na kata ka daw wat ïa kaba sniew phi pynkylla bha. Ha? Ngan ong ïa phi eh. Ngan ong ïa phi eh. Lada katba ki nongïalam bakla ki nang kiew skong, ngan ong ïa phi kan sa poi ka por pat. U briew ba trei ruh un sa ïakhun da ka thma ban sa leh kam ha kata ka rukom ba dei. Kumba jia hapoh Bangladesh kan sa jia kumta hi kane ka jylla. Sngewthuh, ha kata ka por ka mut phin ong artat ngan leh aïu kumne. Balei ngi ïa shun pra doh pra snam ïa ki jingleh jong phi pat? Ban leh ha kano kyndong, ban leh rieh, ban thok, ban shukor, ban bam ei, ban pynsasti ïa ki briew. La jong ka mut phi ïa sngew bang eh. Na kata ka daw. Nga ïeit ri ïeit jaitbynriew. Ban ruben ka pla, bad ban lute kyndong kyndong. Nga ïeit ri ïeit jaitbynriew. Na kata ka daw. Jaboh. Jaboh. U briew bym trei bym ktah leh u pahuh bha. Tang sa leit ma ki da dei ha hima ruh la pynkbum. Da leit District Council ruh pynkbum. Da leit sorkar jylla ruh ïakren ma ki la pynkbum. Paidbah ba dei ba jied ïa ki ban shong sha ki, ym sngewthuh kumno ban synshar. Hato ki seng bhalang ka mut ki dei kita kiba la ïakhih paidbah, ka mut ki paidbah phi lah ban ñiew ïa ki? He? Hangno kata ka synshar paidbah? Kano kata ka result ba la ïoh ha kata ka jingïakhih? Kaei ka jingmyntoi jong paidbah pat? Na kata ka daw ngan ong ïa phi, ha ka bieit, ha ka shlur, kata ruh phi kynnoh hana. Por lockdown don seng bhalang ba mih. Por lockdown don ki balang Khristan ba mih. Pham ïa nud. Kata ruh hana sngew stad sngew hok ne. Ïa u briew ba trei ngan ong ïa phi u ju pyndonkam re. Namar balei? Lada phi phin leit ha por ba trei mistri ne phi dei thlia ïa u briew u mistri ha por ban sah prek un bom ïa ka shyllangmat mat jong phi. Lada phi dei thlia ïa u briew u nongbait dieng, lada phi dei thlia ïa u pok pok pok, ym un bom da kawei lyngkot ïa phi. Na kata ka daw ngan ong ïa phi, ïa u briew ba trei ne wat ju pynsalia than re, wat ju pynthlia, wat ju thlia than re namar balei? Ngan ong ïa phi, ki briew ba trei ki tip kham bha bad ki sngewthuh kham bha. Ba ïa ki ba sngew stad ba ak i ri jaitbynriew ha ka jingïakhih pat phi rieh shyndong ïap u barit baria, ïap u bashida. Na kata ka daw ka jingthok, ka jingjler, ka jinglamler. Bad napoh napoh pat phi don jingïadei bad ki politician, phi ak pat pynheh shadem hana ba nga ïeit ri jaitbynriew. Put ïa ja boh ïa. Mynno leh ki uta u khaw ka mar ba mar dih ba ktah ïa ki babun balang ïa ki paradoh parasnam la jong phi la ju ïakhih, hato mynno phi la nud? Kam kai suda. Ngi ba trei ba ktah ki tip kham bha ngan ong ïa phi. Katno ngi shah jynjar. Katno ngi jynjar ban pyndap pynbiang ïa ka ïing ka sem. Katno ngi jynjar ban pyndap pynbiang ïa ka bai skul. Katno ngi jynjar ban pyndap pynbiang ïa ka bai klas. Katno ngi jynjar ban pyndap ïa ka bai wai ïing. Katno ngi jynjar ban siew tang ïa bai kali. Hynrei phi pyrkhat ïa kaei? Leit bylla baroh shi taïew ngan ong ïa phi ka bai bylla ka rit. Hynrei da leit siew ha ïew ha hat ka bai siew bai tra ka rem. Ka mut bai bylla ruh ym ju sah. Bai dawai lei na ïa kren. Kata ruh phi ïa sngew ba ïeit ri ïeit jaitbynriew. Nai sngew hok than re ba thait ba jaboh. Te na kata ka daw ngan ong ïa phi ngan pynkut noh teng teng. Lada nang pynbang em ngan ong ïa phi nga thait ban kren. Shisien ba ngan ong ïa phi tang kane kawei. Lada pang ka doh nang lah ban sop ban spaiñ nang lah ban tah dawai. Lada mong ka dohnud em ngan ong ïa phi. Lada mong ka mynsiem em ym don mano mano lah ban pynkoit ïa ka. Da tip bha ïa kata. U briew ba nang phah duwai ïa lade ha ki briew ha ka por ba u pang ka mut uta u briew um pat long ïa ruh ba beit. Na kata ka daw ka jingpang jingshitom barabor ka dei na ka jingleh lade. Stop. Mynshuwa ka mut ngi bam ïa ki jhur ki jhep namar ba ki long ki kynbat dawai ban tei ïa ka met. Hynrei mynta ïa ki jhur ki jhep la ai kylla ka dawai khnang ba ki briew kin dup don ka jingktah ha ka met ha ka por ba ki bam bad ba kan ktah ynda la dep bam ïa ka jhur ka jhep. Na kata ka daw u khaw ba dei hok ngi thied da ka dor, ngi thied da ka pisa da ka umsyep la jong. Hynrei ïa u khaw ruh la khleh da u khaw plastik. Kata phi ong khaw vitamin. Ha? Balei phim ai nyngkong ïa ki khun ka tnga la jong? Ko MLA, ko MDC, ha? Ko seng bhalang. To ai nyngkong ïa ki khun ki tnga la jong ba kin bam uto u khaw plastik, u dei u khaw vitamin. Khnang ba ngi ki paidbah ruh ngin dup sngewthuh. Ïeit ri ïeit jaitbynriew. Leit trei shuwa, leit bylla shuwa, te ka mut trei shitom, te ka mut phin sa sngewthuh ïa kata ka jingïeit ri jaitbynriew. Te shim jait ïa ki khun ka tnga ïa sha lade, bad kit ïa ka ïing ka sem, ynda phi la don khun don kti, to shna ka ïing ka sem na bynta jong ki. Thied jaka puta na bynta jong ki, khnang ba kin dup skhem ka nongrim. Kata ka dei ka kam ïeit ri ïeit jaitbynriew. Sngewthuh. Te lada ïa ki khun ka tnga la jong ruh phi nang phah sah ïing wai, bad ki nang shong ïing wai, phi leit pyrta pat ïeit ri ïeit jaitbynriew. Kumno ngin ngeit? Haba ïa lade ruh phi nang shong ïing wai. Haba ïa lade ruh tang ka kam ka jam ym don. Kumno ngin ngeit ba phi ïeit ri ïeit jaitbynriew? Sngew komik man leh. Thait. Te na kata ka daw ngan ong ïa phi ki khun briew. Te don kiei kiei ki por mo ba hap ban pyni, hap ban kren, hap ban khana. Te to tang kine ki kyntien, khublei shibun ïa phi baroh khoit kiba ju kyrshan ma ki video jong nga na ka por sha ka por. Te kiei kiei baroh khoit kiba nga pyni ïa phi, wat ka long entertainment, wat la ka long ktah ruh, hynrei nga khlem lam mention pat de ka kyrteng jongno jongno. Te lada ka pynmyntoi ïa phi, lada phi ïoh jingmut, lada phi sngewtynnat, lada phi kwah ban ïoh ka jinghikai na ka por sha ka por. Te kito pat de kiba sngewmong, kiba sngewthut, kiba sngew bym myntoi ei ei ïa ki, te ba hap ban ai peit ym lei lei. I don't care about that, mo kum ong phareng. Ngam sngewpher ei ei ïa kita. Te na kata ka daw ngan ong ïa phi ki khun ki briew baroh khoit kiba ju kyrshan bha ki video jong nga na ka por sha ka por, ngan ong ïa phi haduh ba ngan da pyni da ki kam. Ha kata ka por ka mut phin sa tip nga dei uei, bad katba nga la im na pyrthei hi, imat phin ym tip re ba nga dei uei. Ynda la dep ïap te tharai phin sa ïatei mot. Bad tang kawei ngan shu ong ïa phi, wat ju mlien mo ban mane briew pat. Namar nga nga dei u briew, ngan ong ïa phi barabor hi, kiei kiei baroh khoit ba nga lah ban pyrshah, lane ba nga lah ban pynbha, lane ba nga lah ban ai jingmut ïa phi, kita ki dei ki jinglah ki jong U Blei. Hynrei lada nga bakla pat kum u briew, nga bakla ka ktien ka thylliej, te nga bakla hi ha ka jinglong briew.